hello mynsiem jong nga baroh. Hello mynsiem jong nga baroh. Nga trai phi la ïa kynmaw itu i guy ba shu ong kita ka kyntien. Paralok phi kynmaw ne em te i guy. Itu i kyrteng i mynsiem jong nga. Itu i mynsiem jong nga. Itu i khynnah na ni ra di ra sngewrang ba a. Itu i guy la pok nam ba itu i guy. Hello mynsiem jong nga baroh. Nga pdiang phi sngewbha sha ka Shillong. Welcome to Shillong where ba ngi ki Nga trai bun na phi ba la i itu i guy. I shait upload hapoh Instagram mo shna reels i shait ong peit. Hello mynsiem jong nga baroh. Ni mynta ki por em ni. Tu kan ti kai ba komik ha ba nang ha. I dur ba komik ha. Tang ba u ba start ha. Ba shalak ha ba nang ha ba shna jokes ba shna khana ruh. Itynnad ba itu khana re. I shait ak video lang ruh ba jong ba on te imleh mo shait leh comedy ei. Ba trim ha de, uni hap leit ak comedy na te sha Bollywood, sha Hollywood. Namar u da kait palat. Hello mynsiem jong nga baroh. Tim ta ka si ma mut ba react kane kawei ka jingrwai jong ine i mynsiem jong nga ma. Mynsiem jong nga ni sumar di samla nga jong uni u ba jong mynsiem jong nga ma. Te i text nga Instagram jong, "Hey bro, sa react lam se jingrwai jong nga." Apat nga i mo ta apet mo, ma ba text nga, nga i oi mynsiem jong nga. Nyngkong nga mut dei samla nga. Ong ngam don samla ra. Nga peit, oh, dei man itu i guy ba komik nga. Te ong, oh, to bro ngan sa leh mo da lap. Te ong la kyndit ong kumno u don jingrwai la tu guy. Man ha mo. Te nga kylli mo ïa u namar nga i katu ka thumbnail mo. Don nang bad kynthei nga ong, nga kylli mo ong itu kynthei ba ak lang bad phi dei mano. Te ong dei samla. Wow, samla. Ani pynma da ini don samla ruh. Mynsiem jong nga. Te nga kylli mo ong ïa u, ong kane ka jingrwai ka dei jong no mo. Te ong ka dei jingrwai jong nga. Ong dei ka jingrwai ba snam u. Nangta pat phah rwai hi hi. Maram Suchiang kan. Ani Maram Suchiang ba best palat. Te ong ba i Maram Suchiang i ai noh kum ka gift mo. Ka dei ka jingrwai hi. Te sngewtynnat shisha kan ban ni, i nang ban thoh jingrwai ruh, i nang ban shna jokes ruh ni mynsiem jong nga. Te rim palat ni mynsiem jong nga. Te ngin ym pynslem, ïa ngin ïa peit lang kane ka video, nga ruh ngam pat peit, nga kwah ban ïa peit lang bad phi sha mo, ïa react lang kham long original mo, da la peit lypa pat, best shuh. Te man ka por ïa nga shu leh kumta, shu peit lang bad phi. First time bad te mynta ruh ngan ïa peit lang bad phi kane jingrwai. Bad ngin sha enjoy. Te kane ka jingrwai ka kyrteng ka Ako Mynsiem. Ba la rwai da i Ram Suchiang. Ap sha. Haba ine i guy kyrteng mynsiem jong nga, ka jingrwai pat kyrteng Ako Mynsiem. I rwai, i rwai ïa lade trai. I rwai na mynta la, i rwai ïa lade na, i rwai ïa samla lade na. Ash, shalak ba ine, i rwai ïa lade nga tip. Ta, ready? Chalo. Ap tak. Ta, chalo. Wow, handsome boy. Directed by Badan. Badan bad Alfred. Ooh. Samla jong mynsiem jong nga. Ba bha briew ba ta. La slem nga la a, nga la khmih lynti. Ka sur Ram Suchiang te ka bit palat mo. Dei nam paralok. Ram Suchiang te dei legend number one nongrwai hangne ha ri Khasi, ha ri Meghalaya, ha ri India, ha ri pyrthei ruh. Thikna legend. Mynsiem jong nga. Nang ha ban ak romantic ruh. Peit, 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 shipang. I mynsiem jong nga ban ak romantic ruh nang, ak comedy ruh nang. Nang lut, hap ai Oscar, hap ai Oscar award ïa u. Pisa. Actor ta. Thoh lyrics ruh nang ba. Ei, skuin gala. Ih, kata ngap ruh nang ha. ai te. Nga ruh phah hikai ha u ban leh romantic. Nga te ym nang re. Ïa hap hap actress. Samla te mo. Ani jaka ruh ba itynnad bha. Ani ïalam jaka sha ba itynnad itynnad. Wow. Nga khlem poi mutdur phin long i jong nga. Long kumba nga don ha ki jingphohsniew. Nga kular ïa phi. Best ka lyrics. Ngan ri ngan sumar baroh shirta. Ako mynsiem jong nga ïa phi nga da ïeit shisha, ai ngan long jong phi baroh shirta. Ngan kdup ïeit ïa phi ha la kut shadem phi long mynsiem jong nga ba nang bha. Shadem. I la ka dei kumto na long. Long ïa i ba ïeit lade. Peit sa ba ïeit. Te ki khlaw ki lum ki wah. Ngan sa ïalam ïa phi shatei, ngan sa thied noh ïa kito ki jaka baroh. Ngan sa ai lut ïa phi. Ih, la kmen ha samla. Ïathuh khana ïa hangto, nga kwah tip ta. Phi ïakren shaphang ïa hangto ba mynsiem jong nga. Trai. Eh, la propose noh ban ïathoh. Lada jingeh kin ban ryngkat bad phi ngan ïai don lang. Lada jingeh kin ban ryngkat bad phi ngan ïai don lang. Ako mynsiem jong nga ïa phi nga da ïeit shisha, ai ngan long jong phi baroh shirta. Ngan kdup ïeit ïa phi ha la kut shadem phi long ba kordor ha ki khmat jong nga. Khlem doh rta. Ko ai i ba doh. Mo. Dei nam kordor. Eh, wat ïa da, wat ïa da. Ui, sit shibit shadem beit. Jai, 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 mynsiem jong nga. Ïa te, samla lade te peit ma, phi duh man, ïoh man ki dohkha Umiam. Dohkha dam. Ai. La kut ka jingrwai jong u mynsiem jong nga. Kaba sngewtynnat shisha. Ka jingrwai jong u mynsiem jong nga. Paralok. Ap shong shong bha mo. Te kumno kato ka jingrwai phi tynnat em? Nga tip phi ai tynnat. Kat ka jingrwai jong u mynsiem jong nga ba la thoh da u mynsiem jong nga, la produce da u mynsiem jong nga, peit hangne. Ha description, director dei Alfred bad Badon, producer Manbha Mankiew, singer pat Ram Suchiang. Ni Ram Suchiang te u bha palat phi. Ai gift ïa u te da kane jingrwai. Tyngshop pat Manbhalang Puran dei i Larry Hun Biam. Eh, shi tynnat bha kine baroh. I skuin bha kine ki shi jur dei, i skuin bha. Tang ban ïathoh noh hi, nga tang la kwah bha kin ïathoh noh. Nga don bok ba u mynsiem jong nga un khot ïa nga ruh ma, sngi ïathoh noh. Ni ngan ïoh wan te ngan da, ni ngan da khublei ki. Namar ba ki skuin palat. Tang ban ïathoh kito la ïahap ban ïathoh noh. Dei nam paralok. Sngewbha ïathoh kloi ma mynsiem jong nga, khot ïa ngi baroh, khot ïa ki paralok. Khot ïa ki subscriber baroh ngin wan rok, ngin wan ngi ot. Ym donkam khot chef, ym donkam khot nong saktiar nong ïu, ngin ïa ot ma ngi ki jhur, ngin ïa ot ma ngi ki dohkha ki doh, ngin ïa shet ïa ma ngi katba ong ma phi mo. Te peit ani ki paidbah jong phi ki bun ha te mynsiem jong nga. Ma nga ruh wei, ma nga ngan sa long leader ma ni ngan ong ma nga. Ale ïa ngin ïa shet noh da ka chicken chilli chow mein. Te ngin ïa shet. Ngin ïa ai bam ki briew. Tip top bha. Te flop pat ba. Nga kwah ïa ba ki doh ma, ym dei ba doh na shyntur, ym dei doh tang, ym dei ruh ma la ni la i skuin ha. Tang ma ki khlem doh ra trai, ki ïa doh kyndong trai. To, ym lei lei ym long ma lorni ïa ka ïu jong kiwei. To ym lei lei. Te ka dei ka jingrwai ba sngewtynnat sha bad ïa hap ha ban ai ïa i samla lade, nga ruh da la ïoh samla. Ngam tip ra ïoh ne ym ïoh, ngan sa ai da kane ka jingrwai, ngan phah sngap namar ba la thoh da u mynsiem jong nga, mynsiem jong nga. Te hooid, khublei shibun te paralok, sngewbha ban ïa check ïa kane ka jingrwai jong u mynsiem jong nga. Ka link jong ka jingrwai ka don hapoh description. Ïa peit mynta, ïa subscribe, ïa share, ïa kyrshan lang ïa u mo. Namar u dei khynnah ba don sap shisha, ka talent jong u ba da trei shitom sha ne u khynnah. Balei nga ong khynnah ïa lade, nga sngewrang ba ba re. Aha, sala khynnah ïa lade. To hooid, te ha kawei ka sngi nga mut ban ïakynduh ïa u mynsiem jong nga mo. Ngi mut ban da interview te ni, te ma pat la ba dang mynta nga ba don beit sha shnong te mo. Don sha Nongstoiñ. Tang da wan Shillong kumne shi sngi ar sngi nga ïoh ban leh reaction video, ïoh ban shna video, hynrei te ym la por shuh mynta ki por. Ba ïa hooid, te nga kyrpad ïa phi baroh ki nongpeit mo, namar ba i mei jong nga i shitom jur mo mynta, i don pdeng ka jingshitom te. Nga shu kyrpad mo tang i jingkyrpad barit mo, jingïarap na phi baroh, tang ban shu ïa pynduwai lang mo, tang khyndiat khynsoit. Kan long kaei kaei kaba sngewtynnat sha bad U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Te ngin sa ïa shem ïa kawei pat ka video bad ngin sa ïa enjoy biang. Te sumar ba ïa lade kum kane ka por ba ni ka mariang ruh kaba slap jur, kaba shlei um, kaba tap khyndew. Ïa duwai man la ka por haba phi mih sha surok sha syngkien bad ngin sa ïa shem biang. Bye bye.